Kito kiba shait peit ïa ka account ïa ka channel jong nga, te ngi la dep ban puson haduh 14 tylli ki jaka jong ka lynti diengphna. Mynhynnin ka sngi la dep ban puson ïa ka jaka ba 14, la tep ïa u Jisu. Ka dei ka por jong ka jingïam briew, ka por kaba ngin sngewsih kthang. Ym namar ba la tep ïa u Jisu, ym ba u Jisu u ïap. Hynrei ban sngewsih kthang namar ba u Jisu u ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Ba u ïeit eh ïa nga bad ïa phi. U Jisu u ïap na ka bynta ki pop jong nga bad jong phi. U shim ïa ka jingïap ha ka jaka jong nga bad jong phi. Ban pynlong biang ïa ngi ki khun jong U Blei. Te khyndiat to ngin pynlong i jingduwai. Kam pher la i long online ruh mo, to ngin pynlong jingduwai. Ai ka dohnud jong phi sha U Blei. To ngin ïa duwai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Jisu ba ïeit, haduh katno me ïeit ïa nga. Haduh katne ka jingïeit jong me ba me la aiti noh ïa la ka jingim tang na ka bynta jong nga. Haba la tep ïa me Jisu, thiah suk shipor ko Jisu hapoh ka jingtep. Bad sa khie biang ha ka burom ba ngi ngin ïaroh ngin mane ïa me U Blei jong ngi. Bad haba me khie, kyntiew ïa ngi ruh sha ka khet jong me. Kyntiew ïa ngi sha U Kpa jong me ban ïadon ryngkat lang bad me. Pynkylla ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynkylla ïa ki ktien ki thylliej jong ngi. Pynkylla ïa ki kam ki jam kiba ngi trei. Pynkylla ïa ka jingim jong ngi ha kane ka aïom len kham kyrpang ko Trai. Khnang ba baroh kiei kiei kiba ngi leh, ngin leh na ka bynta ka burom jong me. Ngin leh na ka bynta ka burom jong U Kpa jong me. Kumba me la ai ïa ka burom. To ktah ïa ngi ko Trai. Ktah ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me. Ngin ïoh mad ïa ka jingïeit jong me ha kane ka aïom len. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam jong U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. God bless you.